Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabenta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hai. Hai tu Tian. Ni ladukan ulang ni. Play. Hapadeng juga jingkemen ke bakrau yo biang kalong kemi yigi jingdeng kesiar ke bakala kumpenhap haka altrik ujuliu aracar arpusan hakinci. Kini kalong kemi haringkat ki bahi ngasam kelapin pau ke jus ngongo bakal kerku kodro ikan nong yo tam bedina mar ke jing bahajongka bakila yo biang yigi jingdeng kesiar bakila ongru bakham nyar ben syam bagi brugin ben pai biang habgi yo tam yiki mar barem dor. Kakum gajingat tu kokong bapinch ngan soalang kumasyong masa hakinshi laong badi ikun jongka ibla yok bantam ya ipla ibarit nasurok kat baidang one school hindi kat baidang ya helinti ila berat no ya itai pla hindi kusaw jong i ubabut lang ya i uladat berwan ra syaying barhapet kila champagne ban badan degijineng siar hapo itai pla. Kakong soalang kalaya thuru bahadin bala pelat ya kukubor halo kajing yok tam hiki jineng siar kala bungut kibru kiba telefon ya ka de kajing batai jongki kam yahap bat na preng jongki ladan kuwi kalong kemi kablala ban batai lut de kataru kaklat iwe ibenta ibedan hiki jingdeng bat de ya kakat sautrik ujuliu aracar arpusan bakate kalong kemi kelala ban bensisha hiki jinglong try ye kiti ki jineng siar lingba ki dor bakalasyon hakapor ya tho. Hadim lala un bensisha kakong soalang kala IT no yiki ki jingdeng hakatrai kabla kumpenhap yaki. Shushu kat kum gajing karpat ki bahaya ngasem jongka trai kabla kumpenhap yiki jingdeng kesiar na kabenta ka jing shingan jongka yaka kerteng yaka jakasa pada kedua jongka laburi no. Thì con xin thấy liên quan đến cái shisha và trong khi ngành IT mà cái này jing deng học khi rồi nó ta sẽ sum hasa sum al hai Kulai si pun pun nak kencing dah kecempi mana yo bagi akan yang gambar ke baca tu ke. Kong ngapan pau ka jing singamu yo blay ha ka bangidon ha ka nekapor na ka benta ka ne ka jing pen ja jong ini para ini jing deng but ia ka jing lap jong ikong ia ini jing deng ha ka ba ni la ba ini kong i la pen pai biang sha ini para jong ha de ka pen pau ka jing singamu ba ha ka ba kum kini kisngi dang don ki breu ki bayo iya ki mar ki ba kordoru ki dang pen pai biang syakitrai kane kalong ka khobor sya ngi ha kane ka juk ka pamenta bangin yo kum kine ki breu ki badon ka jing sur ka mansim ki ba kim sngau dei ban syukam trai ya ka ba kilayo but ngi pen pauru ka jing singongo ya ka jing start jong ne ukseo ya ka ba kine ki hep ki barit ki la bret rei ne ukseo pat u itu ya ka mar ka badon kam ila wan ra saying but ila ai sya itai para sya itai kun di badan rit ibala bret ya kane ka jing deng te kane kalau kanuksa ya ki wai pat bangi dei ban sim ya kane kanuksa ba ha jong jong ngim don tin ngim don thli ban ai ka jing khuble ya pi ki balap ya kane ka jing deng rei tan kane ka wai kalong ba blei un kar khu ya kane ka jing shisha kajing sur ngan sim kajong ki bahkan long ka khubor ya ki weiru ba ki weiru kinda sumar ya la ki jong ki jingdon jing em bat kham tam ye kong ba i la pan phai pat ya kane ka jingdeng ka ba i la yo ublei un ku ya pi Naru ngadap da kencing su kemen ke bakrau haduk kata-kata mengiyakan du ini kong ibala yo tam yau duk siar jonga ubang lepen hap ha ka arterik. Te lemba kencing yo tam ke jong i ngelayo bat ya unu mar jonga ubang lepen ja. Te kublai sibun kong ya kencing lap ke jong pi ya unu mar jonga bat ublai ru unang ya kerku ya pi lemba ki kam ki ti jong pi ki ba pi pitre pi kita un aya pi kemet ke bakko je berke bat pinang maha ka kamai kaji ya kisni ki por ki pedang sa baro. Kajing shisha ngila yo bantam ikene kesiar lo kalai tering bat ya kene kesiar hakapor bi ikun jonga idang wan na school ila kum yo tam ya kene tang ba ibarat no hadin pada bat lawan ra no okseo shiyeng bat lapan bu no di tai khado iba sumar ini ikun
Ti ya kan ka siar hi na du ka to kalai terik ngila ap bangin pet hiki news mano bakum yo panham tang ba umdan hadu ka to ka sngi hindru terik ti kum tangi kum ka yeng ngila prakhan bangin ai na mangi kum ki nong yo tam ni kan ka siar ba kinu ki badai hong bakin phone hangi hiki to ki number tang ba hang tu play I bat don ru ki bun ki comment ki ong ba kin pen I ka dur le nei di ban batai shai ti ngi hingla prakhat bangim la bangin le kum ta namar dangin pen I lupa ya kamar le nei ngin batai lupa kamon kin bun ki bakam ti ngi hi kum ki nong yo tam ngila prakhat bet da ka ba shai ba kinu ki balong try kin dei ban batai me ki lada ka dei hok ka jong ki ti kumta ini ikong ila phone ya shisin ila batai hi tang ba shisin prakhat ngasmo kumba ka dei shisin prakhat ade ngasmo kumba kam dei namar ki design ila kili le ba kum tolong don ki baya hap dan bakin ya ham ti tat hadu manta ka khat saw terik ngila ya wan lang manta ngi ha press bat nun ba ini ikong ngila kili ru idon ki bantai ibai la klet ngo tang ba ngi pan ban pen shisha pada de kidur ti me iru ila dan kidur ti leng ba kidur ki ba me I idan ngila la ban pen shisha ba ki de ki jongka ti kumta yo le si na peding babun ki pat ba kim la ban mau lendet lut kum balong ikong ti kan de kalong kum ka khubor ki wei pat la ki dan kanu ka mar ka bakor dor hayeng kin sum bha ban bu bha kidur namar yo le si dan ki ba kum pan hap kum balong man ta ka sngi ba kin la ban kilen ni kan da ka basuk da ka ba ki kin pen shisha da ka dur. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.